Kohimen kopera bayir hautrai Jesus Christ. Hagane ka sniburom bakrao jongu Petrus bakui, Paulus bakui. Nginang duwai ba kapartay baro kaway kandon ka jingsu. Kamda mengi duwai nagabinda ka Manipur. Baga jinga silem jongine ar ngud ki apostol bakrao. Baki taki kun baro ki badon ha padenge jingsha lebei baki jingya unsnam baki jingya pinjat ya ki inga sem ya ke jingdon jingem jing iwei pa iwei kalong kaba sange lemba ke jingdon jong kini ke apostol bakrao jong ke bala kabang ireke ya kasngi burom jong kini arngut ke apostol ngirakin ma bun ke baro shepang jong kini ke apostol Hadu katno kilong ki baslu. Hoi don ka por bakilong ki ba ya per ka jinglo. Shua bakila yoma shisha ya ujisu. Darangi shim ya apostol Petrus ngilaban yo I ulong uba domriang lese. Ulong ro uba krusna. Ulong ro uba persyamban kanglad ya ujisu nakaban shashitong namaru don ka jingit ka ba palat ya ujisu. Pangilang iyo iro Jesu bon sin ula maham iyawu ula penbay iya ka jingim jamu ba undop lang kam soto ba shempang iya ka jingma ya jo ka jingi du Jesu ha ka jingim ka jamu par ha ni ki jimpulengi usno kumno utrai ula penkrai yawu Petrus bado Paulus bakoi ballong ki apostol bakrao ha ka balang par ni usno kumno utrai ula penkrai yawu Petrus Kumno utrai ula pen start ye Petrus. Kumba ula jebab hau Jesu shapanga jinglong ublay jamu. Baru Jesu ko Petrus omde kadok bat kasnam kala pen pau ye piya kane Henry ublay uppa jonga ula penyutu ula pen pau ula hikai ye pi ya kane ke jimaya shapanga jinglong ublay jamu Jesu. Ko himen ko para banduk ngeid hau Jesu Bandup ii dia Jesu ngidon kam ya kane ka jimpen pau jong utrai ka jengem jongiru haba utrai pen pau ya ka jingmaya jong ka beneng ngin sanan kam ngei hau Jesu ngin sanan kam ii dia Jesu pangindup kam shania tele telan ya Jesu ha ka jengem ka jongi u Petrus ulayo ya ka bor halor kane ka partai ulayo ya ka bor halor ka dujo Udon to bor ban pelait yengi naga taka jingchot namar bale u Jesu ula ya ka bor ka itiar hawu ban peniai dia ka balang peniai dia ka met bamayan jungu Kris ka balang kalong ka met bamayan jungu Kris baru Jesu la iti hawu ya kene ka kamera ban kindu burom ya baro upai jungu bale shaga jingchot ban pelait ya upai jongo belai nakaban ngop hage jingjot jong kadujot kabalang kadon barabor ban yada yangi kabalang kadon barabor ban yalam lindi yangi kabalang kadon barabor rengkat batni ban kudup yangi nakaban penjot ya kamen siam jongi negadaga daw Jesu la penkam di haluru Petrus ya kane ka bor ka itiam kabor jongga dujot kamla banjob halor kane kabor ka itiyar jong u Petrus bad habangi puson shapang u Petrus bakui ngide ban sohutu kane kalong kabor ka itiyar ka wan yar halo jongi lempa uppa bakui dogon ki beri lese ki kran be handrangi sohutu hadu katno utrai ula idia kabala hadu katno utrai idia uppa bakui hadu katno utrayu pen kamdi ya ka bor ka itiar jongo hau pa bakoi pen penyai dia ka balang kramba man pa iwei mangi nginyo mad ya kane ka jinga ka wan lemba ka balang ka jingim jongi kanang seizo lemba ka balang lemba ka jingkongu ya ka balang lemba ka jingim jongi hapo ka balang lemba ke sakramen baro ka wan toin halo jongi lemba ka jinga ka bangi yo pidiang man di por
Dena kata dal ko himen ko para minta kas ngi kabangi reke ya kas ngi buram jongo Petrus bakoi Paulus bakoi ngi deben kinti buram yaka jingi jongo trai kabang yoma lempa ka balang u Petrus bakoi ulong unong da jonga balang ulong u pa bakoi bening kong jonga balang ha ka ba utrai ula pen kam di ya ka bo panyus nguru haba las shasat bendi yahu utrai ula le ek kambala namar bale ulang uppa bakoi ulang ubakit kli yakabalang bad utrai ula yid hadu kata iyawu badula pelai suk iyawu nakak tejung kadar mot ke sipai bala kams bak yak kerdok jangga patot kane kalongru yak jimpen shisha shisin utrai ula penkam di ya kano ka kam happo jongi haka jingem jongi kamda me kabalang kane kalong ka bor bad ka kamaram bad kane kadega jingkit kle jong utrai pan pelai ludiani shisin bangi don haka te jong utrai unle kaju haka jingem jongi wat lada kinong shon ki le bain yangi utrai un sayang haka senda jongi un sayang haka jingim jongi ban pelai suk yangi na kano ka jimma kane kadega jingai jongi ive ko himen ko para kabang idang iyo lemba ka jingim jongo Petrus bakoi kumjuru u Paulus bakoi ulang uwe pat apostol bakrau naga benda ki gentil ni uni ulang ubala yadap shirhem kalam sange hapadeng babon jait ki jinge hapadeng babon jait ki jingjin jar ula kaloi ban tur shakaman ban kring ye ki gentil sha ujisu bon ki gentil bon ki richo ki gentil ki kala ka bamot lemba ke jingyala jongo Paulus bakoi pilaban mudur hadu katno ula shashitam ban tur hapadeng ki gentil ki bampat tip shapangu Jesu but kibam treben pediang ya Jesu Henry namar ke jimpens le kaba bun hapo jongu Paulus bakoi bun ke beriyo kila shash koriau but kila yo pediang ya ke jinge ha ke jingem ke chonki nios ngo Paulus bakoi hi wong ngala mare ya ke jimmare ton ngala yale ya ke tuma bangari kendong ya ke jinge mendanga ap ya ke pans niat buram jongu trai ha ke jingem ula karante kana ya kala wajumu ula snautu ba kaya ka utrai ulle na gabenda jumu namar ula traishitom ula yeshirhem ula komu ya utrai nadu ka por ula yakandu yawu shakalindi Damascus bad ula kalalam obriyo batmai bad katnongot napadeng jongi ngilabanong kadbangi im hakane ka jingim hakane ka pertei ngalamare ya ka jing mareto ngalayale ya ka tamaba bad ngalari kendong ya ka jinge mendanga ap ya ka pansniat burom ka utrai upen kamdi halo jonga ko himen ko para kane kalongka pangjo ke jinge jongi ivei pa ni ivei pa iveru ni mare ya kane ka jing mareto niru ngiyale yakane katma ba chong ka jinge ha ka jingim ka chongi kramba ka jingim chongi kalam ka ba seiso na ka binda ka burom utrai ni ha ben mare yakane ka jimare to ngimla shuban shongtai ngimla banong ngasno biang yalade henreng ide ban penjarai shushu ya ka jingim ka chongi ngide ban penjarai shushu ya ka jinge ka chongi bad ngideben ap naga benda kapans ngiyat bapen pom da utrai haba ulayoi ngilong ki shakri ki bajanai shakri bakongo ko himen ko parang yusno Paulus bakuduang kadbang adang yelab ya ka kubor baba kadbang adang raya ka kubor baba shaki gentil ngam shimlati namar bale utrai ulayang hakaliang jonga utrai ke nulayai ban yaw utrai ke nulai bor yaw utrai ke nulai pen layai penslur yaw ban yai shakaman ban tur shakaman ban yo pediang ya ka jinga ha ka jingem ka chongu kane kalongka jinget ka chongi ngide ben sauto u Jesu udang yang hasenda ha chongi kabang idang trekam kabang idang yalap kabang idang yang sakina ka binda ka jinget
ujisu udang iyang rengka badngi badudang iai penslur yangi badudang iai bor yangi haka jingim ka jongi ballong kiba seiso ballong kiba job hakene ka jingi ka jongi nius no bon gi kubo jonga jing shale be gi kristan bad ngide ban penslur ki daga jing do wai jongi ngide ban iai kristan yeki daga jingi ka bashurhem jongi ngide ban nang ai ngide banang bana ya ka jinge kliang ya ki himen ke para ya ki kon ke tege jongi hagane ka sni burom jongo Petrus bakoi pat Paulus bakoi niro ni duai banginduk kam i shirhem ya kabalang nginduk kam kongo ya kabalang banginduk kam i dia jisu haga jingim ka jongi bangiro yen sustang banong ngala yang scam bad ngala rekendong ya ka jinge bad menda na ap ya ka pansniap ban bakaban sa pinpong yanga nakabenda ka burom jengutrai ayu jisu kunang kerko kardo kam kerpang yangi ni ke bashemenda hakane ke eucharist bakoi hakane ka sni burom jengut Petrus bakoi bat Paulus bakoi ai kinang yasai nakabenda ka balang ai kinang yasai nakabenda ka Manipur ai kinang yasai nakabenda ka India namar ni runge don bon ki jinge saudam changi nias ngo bon ki jingjia ka ba pen sosi yangi ai ka India kanang yopedian ya ka jinge ai baro ki ba yim jingai naw jisu ki ba kangla dia ka jinge ben roi hapo changi makiru kinang yo mensiam ben pediang ya jisu ha ka jingem ka changi jisu be it ngis ngongu yeme ni it yeme ni ro yeme pensulai yangi lemba ke jinge silent jongo Petrus bakoi but Paulus bakoi aga jingim jongi bangi long ki kristan ki bajanai enya ro ya utrai Jesus Christ